Kai diang ar khleh ar khlong la te. Chibit. Kai diang chibit. Ka slap lam ta marat kan. Man chap tire ra, ka diang be chai de lem nei, nei en slem ari, ta chibit. Oh, khlang ro en he chung. En yung. Wah, khrep ro i kai nei. Kai nei, khlang. Le, le, rum, bre. Ai. Rum, sam. Ya. Thuk khana, kai nei. Che, ya thuk khana, kai, di ano wari. Ka khlang phi ya, trei ngang ya. Yo, ya. Nga, kata nga en chnong le. Nga dih thar ngang wa. Thar ngang ha no. Thar ngang ha sio. Klau. Ha sio ha. Lau sek. Thar ngang ha te. Biang, dang ïoh pela. Ka sa khleh de. Nga te jalau de. Trei de kat biot en man pain te. Nga trei de en pain en man. En bi snong. Biang, ta ka sa biang re ta. Chi man belang. Le re le ta sa le le no. Ta u. Jalau bi belang ai ya ta. Che nga re nga nyak kali kulai. Long ka be ïaid harat kali kulai mynne. Ka biang da wa ïoh man mala mala. Biang. Ka ïoh biang be. Ïoh man ïong bam sa ïong sa. Bom belakan lo dia. Bela, bela kali kulai. Aram. Ka de lap wan no diang ra ka. Lap be met ni nan. Ka lap met la no. Chi la ka ta. Chong diang. Jalau. Chong diang jalau. Ya. Chong diang. Ya, thuk khana diang sa chibit. Pynbor man. Chong diang. Khleh ar. Chapti ya. Chong diang nang. Chapti. Chi man chapti rangbah chapti re. Rangbah chapti. Chapti re. Chapti re hai thuk khana diang. Chapti re nga da kai no, no nga jua chapti re nga. Hai, yang chi no baron. Di kai kla kla de mai. Kane siap diang. Simit kita. Ka da bru rangbah sa pa en thiah. Kynduh, man kem miri ka kata. Le en thiah ka bru rangbah le se. Sngew chap ran ne. Rangbah bru sa en thiah men thiah lot biar keme. Ta de wan noh diang. Khleh pat wan re. Yang de nga de. Chong diang. Ter ka mit la am kata en lai ko waje. En lai ko waje. En lai. Ka man nang ïa chong ka. Thau. Mama ta de. Khleh ïa u. Sa ikai. Khlem ïa. Sa hai sa da ikai de. Ma ta hau. Ma. Ta u. Te u. Ko jalau u. Ba chapti eh mynta mo. Ba chapti eh mynta jalau. Kata la en sa. Chapti la le. Wa. Chapti la ta ne ka te u. Wan yung eh sa te mala chaka. En ka ba mala ka te. Sut chuk no. Tau ka ba le khim khim te. Ranyang te ka. Te ka be chung mala. Da, chapti re ram da kata. Mit la sa. Dua, en thiah chung briew be chap rany wa dem ka dang rangbah briew. Kai la kai. Chapti la weng ne lar ne jaka ne la, da chna bubut rangbah. Lain duma diang. Lain duma. Ynda prot diang. Pak diang bu duma. Ynda chapti rangbah dun. Ei, mo jano. Jalau. Yo, nga moit ha te chung nong khleh. Ta dih trei ïa nei. Nga dih trei ïa rem nga. Ta dih kai mynta ar. Khleh lem u khlang ha tei. Ta dih no lam step. Eu, nga dih no rei. Kam chapti re kata la. Che man sa chapti chui ar ngut ne. Chapti re nchi. Manda chapti ar ngut ne. Lem ar ngut la man chapti re. Chapti re. Dang kata manda chapti duwin nei dua nei ki ong de be mala mala. Mala re. Hei, biati. Hei. Bileti. Mikop. Hei. Hei. Ni de ka ij nga de la moit ni win. Benda dih la dih wa. Da dih re sa wan no, ni dih wan te wa. Marat. Ni de ka ij de. Her krat wa moit. Ki bro tau. Ïa kawang, ïa kawang ngan tau ki bro. Ki la jap, ki la jap ta. Ki la thiah ba puar. Ani. En bok. Ani da la, da la ri ti de. Da la ri, da la la ri nga la, la kut nga. Da la kut. Ani. Ani, en bok me. Ani, en bok, en bok me. En bok. Abia, abia. Abia, abia me. Ai, ai, penyok, penyok me. Penyok, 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 penyok. Au, pang ani ka bok ngak pa ni. Ani pa pa da kynmaw bru la ni hai. Chos ang ni hai ani. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Hai, biang kme ïa ta, biang.